Ai khublei MLA jong ka Shella constituency jong ngi, kiba dei ruh na ka party UDP, kiba la dep kular, la pyndep kular naduh snem 2013. Pyn pynbit pynbiang ka surok jong ngi haduh mynta. Khadar snem peit ka la long kumne. Khublei shibun eh haduh kano ka jingpynbit ki sngewtynnat ban ïaid ruh. Ha ryngkat ki umpohliew kiba sngewbang, kiba sngewem, kiba don hapdeng surok, kiba tuid na kane ka lawbah. Khublei shibun. Kine pyrkhat ruh la bun natural tang shiliang jong ka surok peit shane, ani kano jingtynnat. Pynmareh ki kali speed kano kano kin amur kin slip shuh. Oh lia. Kum kito ki surok wildlife shapoh Ri Phareng peit kine ki bawa bar bentha bar don ki mrad ki sha ki bapher bapher. Ki ngi donkam sa ki giraffe ban wanrah ki male, ngi donkam sa ki sing, ngi donkam sa ki khla, ngi donkam sa ki niang khlaw, ki niang khot. Ka dei ngi dep dait briew la bun, palat ki briew ba la dep dait ki ngim da la mynsaw. Ki trok baheh baheh ruh kin ym sah kut shuh. Namar ka jingkti ruh ym don kti. Sah kut slipar leh.